Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kawai ke video ka bala sapriang social media ka bapen I yo wei pulit ka Mumbai ubala berngam iki samla puli ke be simenta ha ka jeki ha ka te ka video le yas ngo yo pulit boong bala da ki samla ki wan biang sha ka jeki on pengat no eki ha ki muko dema khai ne penon kam drugs ki ba shu pharep bat kin hab ban song phatok si jingem hadin baka video kala sapriang kala penmi ya ka jing persha nak babun bat nakaliang ki bor pulit ka Mumbai kila penbena bala weng no yo teu pulit nakakam kila ong ba kilas dangru ya ka jing toket ban lap ya ka jing sisa halor ka te ka jing ja bat benrap bo teu brio de tang unong nya kali jongkat nat pulen bat kim peniang satya ya kum kini ki jing le shu lo ong bo new pulit tep ba ki samla kila pan up lepa ban ring video namar ki kamber ngem jung u bat ulangat ha ka jing riam jung ki समझे कसम से घर पे इधर वापिस अगर किधर मिला नहीं तो फिर मेरे साथ बेकार आदमी नहीं बिल्कुल नहीं मैं डायरेक्ट 50-50 ग्राम पाउडर डाल देगा किधर में अरे नहीं फिर गया क्या जिंदगी गया अरे नो जामीन वो तो सर वो तो और ही खराब तुम लोग की वजह से हम लोग को तकलीफ है अभी ठीक है सर जाएंगे मैं तो मालूम पड़ा कि फिर घूम के आ गए नहीं तुम लोग को Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya